Takapor kalau biang ya kabangin ya ceprang ya kan program nguji kum ka jin samla ya kabangin apa baik bandon ya kan musical evening ya kabalong sibenta na ka jenake jin dap sispa absence nam jong kabalang tangi pinang subhai kinong sarai jong kabalang ki belong item ski item san ki para nong kam jong kabalang te item san investor jongi ki khot komiti balang ya phi ki nong kme ki long kpa kum juri ya ki pelok samla ya ka ba ya dan kan ka por ka janbi kum juri ki nong sibenta boro ya ka ba kum ka jin samla ka pembain tangi pinang subha kerpang ru ya kong kentiulin mau penyau nak kabalang autonom ya kabai ina khari kong guest artist taki kharngi sisters nak kabalang yo pom tia pengujur ya iba Davis benang ngodan hakalenti iba nak kabalang lauba tangi pinang subha pi nak kajing kemen kajing it kajing wang kajing pi kapenhem kajing sekri jongi ni kapor nombak kisur jengwai ta kajing samla kadon ni kamutu kajongka kabong atrai jisu pentamai kabalang sedang nanga amen Teswa ban sedang iki jingeseng jong kapajin semlang jo ong eka habang yang lang tekentang kerpat masubah yang lang man ong eka mutu jong kajing semlang atra jisu pentamai kabalang sedang nanga amen selamat bencong taka program hakanika janmit kalong hading kani kanjirwai ngas kerpat Mr. Meshwa kupar motho insubah menyelam mengi populasi modwai hading ngatang sa IT ya kanika bentai ya kabenyelam kanika musical evening ya kabaka jin semla kal penbet habo ka jilam jo Mr. Nangwan Bahak Kenta bai Dr. Mansan Kara Jerwa kini kilong kijing pembenah tungi pendamna kijing tuai ko pan ji bam nei ngai go metra me ko khulum ba ka ngi malum ai kijing im jingi ka bangina man ke men step ya ka bangina ai ngu ime ka ai ngi kijing ai kijong me ka bangina man persat men sim ya ka bangina man pendep ki kamram ya ka bangina ai ngi ba kum ki kam ki ba ngi dei man pendep lembah ki jingtai jingta jingi lembah ki kam ki jam ki ba ide ban pendap kan ngai ngai ngut rai su ya ka ba kini ki ek borok mer ku ngi ba kilong bayai baik berarti kum jurup kum jin samlaru kadon kan jin temu ya ka ba kan rakhe ki jin dap sispa absen stem jong balang kan ki musical evening kala yo ban penbet pembeng kam borok ba kum juruk ngi don kum ni kan ka janmit pat ya ka ba ngini aban lumlang ka ye mong tang jome ban ya sakri me lembah ka su jong wa ku ki ek borok ki bentar ban pendap ki sumta borok ai ba kilong ba pedeng hun khamat ki snai ki jome snow bare jong pa ki jongi ipan borok tang jis ka su amen kajing ipulang ni kapor kenong na kajing rai sam kaba kendai pupra ba kajing rai sam kaba shispa sanpo turwai hau trai ya kajing rai batamai nabaw la le ek ba philla kakti kamon jongu bat kak santi ba khoi jongu kala penlong kajing pen em ya u trai la pen bena ya la kajing pen em ya la ka hok ula pen i pau ha ka ba yo i kita ki jait ben riau ula ken mau ila ka jing isnai ba ila ka jing shisha shaka yeng Israel bat ki bakut ka khendo baro klio I ya ka jing pen em ublei jongi dia kenot ngau tanat yu try phi ka khendo baro dia penjam bat ruai namar ka bakmen shisha turwai ki jing ro yu try haka doi tara bat ki jing sawa basawa tenat haki turoi bat kajing sawa ka ronsing to kinut ngau tenat hakmadus ie mutrai to ka duriau kan kerho bat kajing dap jongka ka perthei bat kita ki basyong haka to ki jing shlei kinya thap laki kti to ki lom kinya ruai lang namar bakmen hakmadu trai na bawan ni ka ban bishar ya ka khendo un bishar ka perthei ta ka hok bat i kenja ben riu da ka jing bai tu ya ro yu try tu ya ro yu blay haka jaka kentang jong u tu ya ro yu haka sahit beneng ka bor jong u tu ya ro yu namar ki jingle ba kraw bor jong u tu ya ro yu kat ba kum ka jing kraw ka batam e jong u tu ya ro yu da ka jing riu ka turoi tu ya ro yu haka nebel ba ka doi tara tu ya ro yu haka kanjari bat ka jing shat tu ya roi u haka jing tem ksai bat ka sharati tu ya roi u ki ksing bajam tu ya roi u ki nakra ai ba ka e baro ka ba penhyar men sim kan ya ro you try tu ya ro you try tu ni le lam shu try ka jing doi apa bo blei bo pa jung yu ba beneng sashi sien bat ko pa ni da wan haki sla ka chat ki ba khoi ki jong me ko try kum ka jinge seng samla ko try kan rat
Kamtam ka snem jubilee jong ka balang ka jongi ko pa. Shispa arpusan deli ki snem kani ka balang kala yait ko pa ba i. Ban mela long mau siang jong ka ling ba bon ba ki jingat pelong go trai. Mela long utau rishad bas kem baka balang kala ban shania ko pa. Ko pa ngida wan kum ka jingye seng samla ko pa. Bangin ruai ki jingye ro ya me ko try kani ka musical evening ko pa. Kuma me ong hi me to wan but to ruai but to yaro. Namar ka long ka ba day ken ko pa. Ko pa to shim me kani ka jingye ro ka jongi ka ban long ka ba ihun but ka ba bait but ka ba bet ko pa. Nabanta ka jing pran buram me teng ka bukhuit ka jong me ko pa. Ko pa ba e kham tam di sngi ke ba e ko pa. Ka balang ka nang hab yait ko pa. Shispa arpusan teli ki snem kala yai tindai kadang jrong ka jing yai jong ka balang ka jing yai jong ki khun ki kseu ki kti jong ka balang kadang jrong ko pa wada me noi kini ka balang nang ne shakmat ko pa bangin yai da ka jing sngo shlur ko pa kham tam ngan ka perthei ka ba ar ta tien ko pa kenrat bangi tip bo mau siang jong hiu long ukris ko pa be to da dan kat lembat baro ki banya shemmenta kan ka por to ai baka bor ka jong men siam bak khoi but to the buk yo men siam bak khoi ki men siam ki jong ki bangi ong go pa to wan hyar da ka bor ka jong me ko pa ko maka moto jong jinge seng samla ko ong to pen thama ya ka balang dang nanga ko try kan rat ai bakan dang ngi ki khon samla kan ka por bangin long ka jing shai jong ka perthei bangin long ki nong ra tin sim ki jong ukris to dan ringkat lembat baro ki nong elam jong jinge seng samla kham tam kiba tre ya kam ga jong me ko pa kiba kit ya ga lingkor ga jong me ko pa ba i to da ai bor ai men siem ya ki ko pa kam de ga ba suk ko pa ka ni ga kam ban shakri ko try ken ra ni to ai ki ka men siem ki long ki shakri ning kong ba kris ula hi kai hangi ko try ba i bat kom jo ya baro kinong sharai jong balang temen basan kirang ba balang bati pastor kom jo ko pa ba e to mang pen hem me ka mensiem ka jong ki bakinang hem ki pa jong ani ka balang baro ko pa basashi sin kan yeng ka jing sawa nang niu lom ko try sashi sin ka snong malki kan i ka buram ka jong me bat ka sar shlong bat kan ka jilla mi ka halia bat ka ri india ai ba ka jing dang ka jing pen thamai mensiem ko pa kan dang na ka balang ka jong i ko pa nang ni shakmat bana mi no kidang buon ki kam ki bangin happen dap ko pa hakan ka jubilee ka shispa arpu san snem ga jongi ko pa tunang ai bor nang ai mensi mingi way ko pa bangin nang rapat ki ka gospel ga jong me shakino gini ki jaka ki bangi don go try ken rat bakata ka day ka mission ka baning kong do ko me ai hangi ko pa to map no iklai ki pop ki jongi long tangi nong pop ki bom don hok ko pa henry ki bla light him ta ka jing sius pa ka jong Chris ta ka jing ai ka jong Chris om ta ka jing la ka jong iko pa kini poro pan ka teng tribe long nang pedem jing yu Jesus Christ halakrta amen ni pediang subhai pi baro hakni ka janmit shakni ka musical evening ka ba ka long ka way ni ki programs jong ka jing rakhi jong ka jing dap chispa apru sansnem jong ka balang ka jongi kat kum kaman ke jong play ki ka jeseng samla kala penbet ya kini ka program but kalong ru kasin ka beningkong bangin yo kum kini ka musical evening ha bangin yo ki jing sementa ki ba per but kum ta na khot subhai pi wei ba pin simbenta kat bangi dang yerwai ba fin simbenta bat ngi bangin yerwai lang bat ngi la bu kham tam ya kini ki monitors ki screen ba pin i ki lyrics but bafinyo banyarwai lang bat ngi yo simbenta banyaro bat pendon brom yu blai ti shwa bangin ya chkhmat tungin ni pendam ha ka jing doi ko kpa jingi bam ning wan atrai kan rat ha ka ni ka janmit man wan sashi sin pat atrai kan rat hakmat ki slang jat ki bakhot ki jong me atrai ban aingu ya me atrai kan rat ya ka jing krau ka jong me bat ba me long atrai kan rat halor ki e ki baro atrai ngi bu ya kini ka program hakikti ki jong me ai ka ka bengile kini ka por atrai kan kan pendon brom ya ka kerteng ka bakhot ka jong me ngi dwai na bataki baro atrai kin ya bet ya denti bat ngi dwai atrai kan
bakat ke bangidang rai in yo sngau ya ke sur ke jong me in yo sngau ya ke bor ke jong me in suthu ya ke jing krau ke jong me atrai kenat bato ai bakini ki jing rai ken om kut tang kum ki jing rai re atrai kenat ken long atrai kum ki jing doi bat bakin kta bat ya ke dok not ke jongi iwe piwe atrai jisu ngibu ya kini barok kini ke program hakikti ke jong me na bentai kini barong ipan haka keteng ke jong Yesus Kristus amen ngay ni bro hoi ngi la yo sngo ya ta ka ching ong ko bong ku pau long clear trong cái yeng bat abau long trong clear trong cái yeng mo yi ke ban sedang ne ke ban le de ku pau be lam ke yeng tene ko por in khot yi kini ku pa la ni ki rang ba trong ko balang ko ngi bikin sedang no ya kini ko program ko ngi ko menta tung ni thap long hi ti jing roi bing roi kini por ka long na ki kot jing roi trong ka PHP ka jongi Kau ingin seprojek ini gini ki screen, kelak banyak sebentar lang bagi apa ni ruai ni kisah ruai. Anda turoi menengkan sawah hasil bintang malam, di kita berkali utai umat roh. Nakaun yang lama yang dijaga di masuk yang jai, Inyo syatren angka lembah tukang wai. Anda cek yang pernah kon wan shao ya kiriu kun jong sian pan sian jing ben pan jing su kun ai abon wan shao bat ya lam no utrai on the jing khoi ya na kan long on the jing khoi ya na Jing in Marway, ang no pen pensyon. Kajing isya utay rutala ajing kang jongpi. Tukang penok loy banya sut patuyi. On the jing kot ya kan long.
jing pat ya na kan long on the jing pat ya na kan long on the jing pat ya na kan long shall that far to dry Jesus can let show shall that far to dry Jesus can let When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Some glad morning when this life is over, I'll fly away to a home on God's celestial shore. I'll fly away. I fly away, oh glory. I fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Just a few more weary days and then I'll fly away to a land where joy shall never end. I'll fly away. I'll fly away, oh glory. I fly away. When I die, hallelujah, by and by, I fly away. I fly away, oh glory. I fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Yeah, when I die, hallelujah, by and by, I fly away. Well, I'll fly away, oh glory. I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. I'll fly away, oh glory. I'll fly away. When I die, hallelujah, by and by, I'll fly away. Yeah, when I die, hallelujah, by and by, I'll fly Ni em ha kisngi ki badap da kijing e bat kijing ele kam tam ha ki kisngi ki bamenta ni I ka chaba pai
dap da ke jing le suda nrei kum ki bange ngi don ya jisu ubalong ulok ubhajan jongi ladangi ngi jet ya u ladangi ngi ya batu ladangi ngi bot ya u kumta kani kalong ka keteng jong jurwai ngajet ya jisu ngajit you Jisu balaya jing kerdo jong ngaban benda ulong ya lam rumah uhi ban lam yang ngashanen shakli ngâu pa ya u ngan shakri kat bala ki nong shun la ki ker sao dong you try trong nga kim la bên mong u lo
bon ki jingrai ki bala ya bon spa tli ki snem but haduk menta idang yai rai kita ki ju ki jingrai but ka kta but ya ka mensim ku jingi kumju kadon ko we ka jingrai ka bakila thau ya ka haus nam khat nyau spa nyau po ar but kala long kumba ar spa san pos nam e haduk menta but ngidang yai rai but kanang yai kta e ka do no but ka mensim ku jingi but kata ka di long pang ka jingai e ku jong blai ka khot si bhai ngi baro pengi rai ya ka ni ku jingrai Jing ai ba phalatam ka ba bên em yang la cha yang la shem bên em
your bread upon water. Soon it's gonna come back home on every way. Keep on casting your bread upon water. Soon it's gonna come back home on every way. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Soon it's gonna come back home on every way. Keep on working, seeking the kingdom, instead of working for your needs. Just keep on sharing the love of Jesus, 'cause you know growing comes from planting seeds. Keep on casting your bread upon water. Soon it's gonna come back home on every way. Keep on casting your bread upon water. Soon it's gonna come back home on every way. Good measure, pressed down, shaken together, running over. Soon it's gonna come back home on every way. Every way, keep on casting your bread upon water. Soon it's gonna come back home on every way. Keep on casting your bread upon water. Soon it's gonna come back home on every way. The measure pressed down, shaken together, running over. Soon it's gonna come back home. Keep on casting your bread upon water. Soon it's gonna come back home. Keep on casting your bread upon water. Soon it's gonna come back home on every way. Ooh, la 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 la. Ooh, la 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 la. Oh, la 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 la. We're as different as a night and day. We're the same in different ways, and it's true. Just look at me and you. Oh, we can change the way we are. The power lives inside our hearts. We can be anything we want to be. Oh yeah. If gold can turn to diamonds and sand can turn to pearls, if a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn the world. Ooh, la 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 la. Ooh, la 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 la. Oh, la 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 la. The God who made you made us all, big and little, short and tall, and that's fine, 'cause it takes all kind. Oh, if he made us all alike, it sure would be a boring life, but he knew what little time could do. Whoa, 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 if gold can turn to diamonds and sand can turn to pearls, if a worm can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn the world.
turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn coal into diamonds and sand into pearls. If a world can turn into a butterfly, then love can turn the world. Oh, love can turn the world. Tinggal por ini tahap ketiga saya sian bangin aku iblay dan tak cukup keke bangin ayo bersakriu. Tinggal por ni dan lang hangi laingut ki nong simbenta ki belau la bendan lang kat bangin hani por ki special guest ki ba ngila ban yo ngau lang hani por siau blay la bendan kam borba bai ki baby way nam tak borom kecong o ba fila ban itu nganget borok hot nangi ni itu iki ba ni por ngakot iki we din way te bakin siya may kabanta ko siyang ki. Ningkong ngimlak klempen pau, ay ngu yu play, bala doreng kalang bat ni, hakin ni ka, janmit ka bamanta, hakin ni ka ying ka bekentang ka siyang u. Nga ay ku play ru, ya, ki programs committee, ki beken mau nga ban, ay, yang ka benta ka banwan, hakin ni ka por, ban ni simbenta lang bat pi, ban rakhe, yakin ni ka, jing dap shispa pesan senam jang kebalang. Kano kolong ka jing kerku ban ya doreng kat lang bat pi kani kepor. Ti kani kepor ngadan art li ki jing rai kita ki original song ki ba ngala tho. Kawe ke bekerteng hato don mo bat kawe utrai ke jing kerman. Hato don mo bagat uji su jongi ubashaya namar ki pop jonga bat pi halur kading pna ukil yang iban pelan hato don mo bagat hato don mo bakat uji su jongi ubashaya namar ki pop jonga bat pi halur kading penau kil yang iban pelan hato don mo bakat unik jing it pala halur kading pna jing it halur kalbari hang talasat kipop karam jongi lagi hato don mo bakat unik kat no jing krao jing it uji su yang i halum kalbari utrai usiu ka kuna halur kading pena pansnyat sya upong hato don mo bagat unik
halur kading pna jing in halur lum Calvary hang ta lasat kipop karam jongi lakit hatu don mo bakat unin jing it pala halur kading na jing it halur lum Calvary hang ta lasat kipop karam jongi lakit hatu don mo bakat unin hatu don mo bakat unin. Perthei tap teng jing yele mar wing am la ben yang ngadon kam try mi long u belay ba crown I try me long jing kermen try me tip kitchen mut ba mi berkat shapang jonga kitchen mut ka jing suken om ki jong ka jing sniu haka jing long sam la ngashan ya tang hambi nga ap kurben tang hamitra Wala jing be yong kiwan atray haming an yaine jing suk haming Hashem milong ubelay bakran atray milong jing kermen try me tip kitchen mut ba mi berkat shapang jonga kitchen mut ka jing suken om ki jong ka jing sniu haka jing long sam la ngashan ya tang hami nga ap kermen tang hami try bilong kalenti atray langalaja mentaya ngalashen milong ka jing yada jonga hatma jing long samla mikir mida yang try me tip kitchen mut ba mi berkat shapang jonga kitchen mut ka jing suken om ki jong ka jing sniu haka jing long sam la ngashan ya tang hambi nga ap kurben tang hamitray nga ap kurben tang hamitray Dagapun tago mabel amen Ningkong ni ai ngu yu play ba ula don lem darakat bat ngi bangi la aban poin ni ka jaka ani ka balang ka jong phi
but ngai kublai ru ya ka jeseng samla ko bala ibet yangi ban ai yedi ko program bingi dan atli ga jingrai but kata kalong ga jingrai bening kong balang nang yat but ka jingrai ba ar kade to tiang burom yublai Moment kinang ja haki cinya lenti kabalan try make nela kikti me penko dakabo me kershanya kikcha Jubili kajing jopkin yok ma balang nang ya hajing yalang utrai what's no that what's no wa lakalenti kachkai tunang yai ne hakjat ulung sinai syakari blapen kre unsawan syau utrai Tupen ko duman sin kinong syarai hangne ken mau de ka jing khot jong me kin yalang kilang bro da kaburong uble kin tan ya kaburong berthei balang nang ya hajing yalam utrai what's no that what's no wa lakalenti kachngai tunang yai ne hakjat ulung sinai syakari blapen kre unsawan syau utrai Tupendi kilong kmi kipachau ki oma kabalang jinglong kaway kanma kinburong markelyang lakabalang bantay habalang I can niki riuble balang nang yan hajing yalang utrai what's no that what's no what lakalenti kachngai tunang yai ne hakjat ulung sinai syakari blapen kre unsawan syau utrai
kitma halaman si Shaching kwa brai kado ngalet pun si Na pet shach ngai na kakmat chong ublay ringkat kilok bertay Jing sok ngam share ang jing kuslay malay Tu tiếng burom yu blay ho ku kun sam la kari Wat let ipa imay ho men roi ker hai kiswi Hakmat ukni hemben para tunyo burong wat riang thala shapim yublay bukun samla hari jongi jingmen kan shlay ladangi tin burong yublay pucat benril panja balay Aslo shirkay chatway ngingo Samla kislo sarong pakile po Klem skole ran klem sheping shu yublay Kapop lanang jelay Kojat benriu burong laja syae Tu tiếng burom yublay ho Kukun sam la kari Wat klet ipa imay ho Men roi ker hai kisni Hakmat ukni henmen para tunyo burong wat riang thala shapim yublay kukun samla hari jongi jingmen kan shlay ladangi tin burong
Penukang penpau ke jusu yu belai ba ulu penla yangi begini yo bani shimenta rekat ke jing sang semla ke jopi ne malki na beta ke jing dap ke jong ke balangi ke jing dap sispa arpu san senam ti gidan atli ke jing ruai ke begin ruai ne ke po ti nge pilai yu asno pai ke jing ruai ke penukang ke di rijing sup bat ke baal ngan soal sibet. Ban berkah ya kari malah ben krek nang utrai Bangan lệ boy anda jing lệ lawa ki jing pula hang ta om dan bala ban batai shagari jing so Balapan kre utra Kilok ki jor ki bay baton ki blalet no hashwa In pen kre bangin ya shemlang hang ta Laha berthai bat ki ngiram la syupan ya kendu Ini syem hang ta agari bangin ya absyu Rijing so Ngatrang yaka Handangan yopoy katno Jing suk yanga Rijing suk Rijing kmen Bom dan syuk Gijing kuslai Try alam yang nganyo syong ying bne pernai Om dan jing ba Om dan jing ya Jing ngau si bat kuslai Bor jing ya bru hang ta Baro lawa Bat ngiram yos ngau shu Kitmane ki jing yap te Agari baya uji sunge ya she Rijing so kano ngatrang Pandangan yopoy katno jing suk yanga
Reaching soon, reaching command, bom dan shu, reaching kuslan. Try alam yang ngan yo shong yin ble pernai. Reaching soon, kano ngatrang yakan. Endangan yo boy kano jing sukyangan. Reaching soon, reaching command, bom dan shu, reaching kuslan. Try alam yang ngan yo shong yin ble pernai. Try alam yang ngan yo shong yin ble pernai. Reaching soon. Kadang suai pat kecing rai kebangan ane kepor. Kena kecing rai ru pila juga snow ini. Let's say yang kecing rai kebekeren siapa kecing penkia. Ngau bayang kena kepor ngadon kami kecing penkia. Longa hamet lane kamen sim. Dengan ngit baru ke bawah yang kecing seng. Ngidon kami kecing penkia. Keri kejongi kadon kami kecing penkia. Berkebertehi borok kowe. Kadon kami ke Jepun kia, Om Tang, ye ke Jepun kia kamet, Hendrai Kamtam, ye ke Jepun kia bukodor, hake ben sim ke jongi. Yang dua yang boleh ben ke jingrai, kebangan rai ni kepor, kan long ke Jepun kia yang ngau bu rai ni kepor, ye pi ke besngap, ye ke jingrai ni ke janmian, ye ngit skam bang long ke Jepun kia. Ngai ngu you boleh lo ai ngai ke jingrai, hake kepor bekerki bah por bagadan ben ke jing shitam. Barkan ke jingrai kala long ke Jepun kia ik babun ke bensim kurang pada ke jingpang. Kamtam ye ke bensim ke badan pada ke jing shitam om tang kamet. Hendrai ke jing shitam ke bensim ke donor ke jangi. Yang dua u boleh ke jingrai kala ke jingrai ke Jepun kia yang iwe puwe ke janmian. Ngawan hakpa jong me Thrice ngau jing ya jong me jing pa hakame jong try to open
kaya ngadon kamta oh Jesus ngadon kamta Bawan hatwa jong me Thrice ngô jing ya jong a me jing pa hadonu jong a try to kaya itu aku beli buku untuk berujung. Tunggu di tahap yang lagi di jangan ingin aku play kita. Tenda kapor ni kau apa aku play nam tajong piway nam tak kapor kau pi ayah pada jangan bagi kau apa niro iu play nam tak berfilak bendalan kau kumnia ni kapor. Tenda kapor ni beteng biang ini ke program kau jangan isisian pan kekerpan yaki ni kirang bak kau jangan sebab begini alam yang isisian kau ni kejenwai kau bang anda turai beneng kan sawah. Anda turai benengkan sawah acing ni panpaniko di bajita percaya utrai on one road kau naon yalam no yagi syakami basum mencai engesat men hanta lembang uklewan on the chain
abang ipet keleng satlak jong ni perthei ni ka jing khrau ko jong play ni ya ki jing thau ki bola le ki bawla hadu ki ding ki se ki lom ki wa wat da ki marat bat kham tam abang ipet yangi ki brew ki khon ki jong u bat ni ka jing phala bat ka jing khrau ko jong u bat ni kumning ya don hakni ka por bat ublei la thau pi I wei da ka belong fin long special haka jingmut ka jong u but hakni ka por ngan khol angi baro bangin roi shapang ka jing khrau ka jong ublei Take away my sin.
blay yo khôn sắc bật thầy cái chính sạ yop cái jong u halor cái ding na bật cái chính tấp cái bật heli cái jong u cái bên shisha bo u khôn u blay u jisu u la mi pat bật u long u ba im cái ne cái chính shisha cái long cái chính kermen cái bak krau ya kita ki banget ha u hap pedeng cái ne cái bật thầy cái bật hap tang da ki jing arta tiền bật ki jing bom tikna sudah ngi pat ngi la ban pet shakala shai da ka jing sngo scam ka jing kermen ba ka jing bom sngo tieng namar ngi don u jisu u ba im u bala job ya ka jing yap khnang ba manga bat ma phi ngin yo ya ka jing pen im bat ka jing im bom jukut Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future. And life is worth the living just because he lives. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He bled and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives.
lấy hà trình đuổi chiều xem buốt kỳ trình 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 chùa bát cứ say nên ta ngã xem là ban yo là xem là ban yo dù lấy an lên đuổi giang lạc để sẽ cho lấp ban chan ya ba câu lâm ya nghĩ câu hoa chỉ su trai u hi thô ya cho u ga lên đuổi yang lihat baru yang lang ini ruang lang jero yutra yang dekat yang lihat ke bungta Dalam lot pat jaga xin ya cả một đêm ya cả một năm tu chỉ su lọc mà cả tu chỉ su lọc mà có đón bẹt lướt à trình đuổi khi lọc trong bể kỳ khi lọc trong bể kỳ cha tu Giêsu long u lộc và con sa u Giêsu ngài thai kala supanyo lamba supanyo lamba u play hà trình đuổi Revelations chapter 19, verse 1. And after these things, I heard a great voice of much people in heaven saying, Hallelujah. Salvation and glory and honor and power unto the Lord our God. Hallelujah, salvation and glory, honor and power to the Lord our God.
For the Lord our God is mighty. Yes, the Lord our God is omnipotent. The Lord our God, He is wonderful. Hallelujah. Salvation and glory, honor and power to the Lord our God. For the Lord our God is mighty. Yes, the Lord our God is omnipotent. The Lord our God, He is wonderful. Hallelujah. Hallelujah. Salvation and glory, honor and power to the Lord. For the Lord our God is mighty. For the Lord our God is mighty. Yes, the Lord our God is omnipotent. The Lord our God. You're right, being saying hallelujah. Salvation and glory, honor and power to the Lord our God. For the Lord our God. For the Lord our God is mighty. Yes, the Lord our God is omnipotent. The Lord our God. All praises be. All praises be. All praises be to the King of Kings and the Lord our God. He is wonderful. All praises be to the King of Kings and the Lord our God. He is all praises be to the King of Kings and the Lord our God. He is wonderful. All praises be to the King of Kings and the Lord our God. He is wonderful.
tahu ketilang bro. Tahu kerpa hendak kepor ni yang lang no brohot kau biar dan lang hendak cakap. Tu ini yang lang no. Wan aku afin kermau tang kau bahkan ni bro bangila ban lek kini kiki bro mentah. Kiki bangila ban yang hendak kepor. Kiki bangila yo ban yero ban berom utrai. Dia lembah kecing ayah ke bapa tam kecong utrai no penim cengi. Ladam day kecing ayah lan kecing ayah ke bakrau tam kecong sisang gimlong kum ni kum bangilong mentah. Ting nak kepor ni cim betalang ni kecen ruai ngenget bro ni nang lot ini kecen ruai. Ini ruai lang ini kecen ruai bong cing ayah jong me. Jing ayah jong me kapen yang atrai jing ayah jong me kapen yang ngan ya ro ya me ngan ai guru de jing ayah jong me kapen yang oh ngan kap lagi ngan kap lagi Banyaro yame atrai ngan tap lagi Banyaro yame Banyaro yame ngan ai guru de jing ai e jong me gaben em yang ngan ra lagi Banyaro yame Banyaro yame, Banyaro yame, ngan ai guru de, jing ai e jong me, kapen em yang sayang, ngan ra lagi, Banyaro yame, atrai ngan ra lagi. Banyaro yame, Banyaro yame, ngan ai guru de, jing ai e jong me, kapen em yang Kabar kado ikut apa ai kublai, kapan engkau ikut apa ai ngo utrai no penem cengi, nam tak ketika singi, kau patam kau bangio banyo mencakri u, kau menen lagi yang kau ketang jongo, kau menjuruk ngi ai ngo ngi ai kublai ya ka, jisen samla kau pelong ngi program, kalau kau penikong, bat ngi kalau rok kau pa, sesuatu, bat kindang dan bun nang nasi keman, menjuruk ai kublai yue pikiwe nong sembenta, kibla dan lang rekat bat ngi, kiba la dan lang la janman kamiat ba ngia practice pila ai ka por chong phi ba fini one practice ngia kublai namta kini ki special guest jong iro kublai sibon namta ka por chong phi ba to blai nang kur khui phi ba kham tam ro ngi kwa bana kublai namta ki nong tem ki jong i sisa kila penstom ba le de la janman la menta la stiao e na du nyu buje hadu khawai khadar buje demiat ki song ban practice namta yue pi we nong simenta sisa ngi ai kublai namta ka ching tristom ko chong phi ban namta ka por ka bala lok bo pi ai namta ching yue pi we Ikwaro ban ai kublai namta chong phi we bala wendel lan kat hang ne ka por ban ngi kublai sibon namta ka ching simenta ka chong phi ro namta ko brom chong play amen Tengai ngu iblay ka bala dan kalang bat ngi snow ka jing dan kat ka u ya ka bangina ampen ya chaprang ini ka program ya ka bakum ka jing samla ka dan ya ka ban pendep nang ba ka ni ka janmet ya ka bangin pensa kan mau ka jing rekhe jang ka balang ka jing dap si spa opsan dik snam to borok buram ba ka jing ngi sublay bangi ai kublay ru ya borok ki nong sementai ka bala pendep ka bentai ka jong ki ya ka bakum mi noilam ya ada ban ai kublay lupa to blay ka jing sok undang kalang mat pi let's come numba kan ke program abangin mi dengkat ke kubor ke ba kisur jing wai ke bala pensno plan jungi kana mengina menang ai pentamai ke ya ka jong ke jing im ham tam ru bangina man kring su i buan ke bara mensim ke ban wan man itu yukres ham tam kan ke bertai ke badap da ki jing bat ki jing thala sudah boleh ke jing suk dan kala mat ngi te nakaliang jongi kum ka jing samla kerpang ye phi ki
langut ki polok ki wan ki balang ki paper na balang yo bom tia na balang motonom ban na balang laupa ai ki ko be bakerpang pi lomba ki phone call lomba ki WhatsApp message pela pedang ki invitation ki jongi uple nang ku pi ta kum kadak jing sunguburam pi ngi dan ai ban ai pi nang subha karpa itu mesan advisor jong ka jing samla itu mesan robot moto subha menyarap an sam demi kini ki momentus ya kabangan nong ka jing sakan mau ba pilawan ban simentah kani ka musical evening jong ka jing sunla ang kapat Vice Chairman by Secretary subha menyarap nom kani ka por dengan kat saya kong kintiulin mau penyang nak balang mau tenum insyim ini di dak jing sungu nak kadang jong ka jing samla Taki Kargi sisters, so bawa balongan. But Davis F. Riwan, nakabalang lauba. Khusyuk untuk mesan. Asal komen by Reverend T. Mukim, idan kalaban nging asal pari by subhaban doa lingkar IKK borok ibala pendem bakum juru bapan lai ingi kita kurkuai. Tu play kurkulang ingi, banda kalian ngajong kajin samlang ai kulai pi borok ki para samlai ki bala dep bensim ki bentar kajong pi bakum juru ya pi kilong keme kilong pa ki bala wan bensenran ya ki jong ki kon ki ti kajong pi ki men ki para kajong pi bakum juru ya pi ki para banget jong kabalang ki badan kabalang kajong ni let's say dan ki bana baru i ai kulai pi papilawan cakani ki program kajong ni scam pinang ai kersan ni kajin samla kajong ki berani kajakal lomba kajong doai kena bangila bende iki ki bakrau na kamenta ublay ireventi mukim insa doai lengkat bakum juru pampalai ini jaga jengker ku penuai kau pa jungi bahap neng yuan mana ingu ime atrai ji subi nama kajing dor ringkat ke jungi atrai bebe ke por ke janmit hakabaga kum ka we ni ki program jong kajing rakhe Yagri ke jubili juga palang, nyo yagri ke land atrai biit, ban ai yagri jing shakri, lingba yagri ke jing ruai, ke bangla yo atrai ji subi yagri ke janmit, ke jing ruai ke bakerpang, na paro lang mengi ke bedan yagri ke por, berkham tam Kijing rumah ke bagi kun ki jongmi aturabi ado kilong kepai kilong kemi ki kun samla juga balang baru ki wei bagi kun samla aturaji subit ki balai simbentalang hai kadi janmiat ke bamenta nyo so aturabi ye kijing doringkat ke jongmi hai bamelapen lai ki aturabi ban ai kijing ruai yero Yaka kerteng kebenaran bor ke jongmi, yai don ringkat berki, yai don ringkat berngilang robaro aturai ji subi, bangi nyinla barbor, ban plai me, leng baki surjing ruai, kiba tiang, kiba mi nak rendang ke jongki. Oh terabi kini ay pundan buram tangi ke kerteng ke jongmi teraji subit dan mereka bela ke jong ke balang terabi ke jaka abaki yoban rake ye ke snem hi baru si snem kum ka dag ke ben pau ke jing songu ye ke jing yalam ke jongmi ye ke jing doringkat ke jongmi Kerku aturabi it, ike baro ke bangil yo aturabi ke janmit, bahkan long aturabi it,
tang nam taka buram ka jong me so try be ke jing roi ke jing khot ker pat ke jong ni na be ni pan teng try ban open im jing you Jesus Christ but I ro ba ke jing ai e ke ba biang ka jong try nong pen im jing you Jesus Christ ka jing e ba ke ma bam ju kot ka jong ublei o bo pa lamba ke jing asla ka ba thiang ba pen saj bor ba jing tuen ka jong mun sim ko kan yai shong yai saringkat bagani sing samla juga balang kan yai shong yai saringkat baga balang hi baro kowe lembat ngilang ro baro kibla be ra ringkat ke ke por dado menta be ki bamju kot amen